Hato ki longïing jong u Raja Raghuvanshi ki shah pynjah burom ne kane baroh ka dei ka jingthok? Namar kawei ka longkmie bym tip ka la wan bad ka la pynpaw pyrthei ïa ka jingshisha baroh shaphang ki longïing longsem jong u Raja Raghuvanshi. Kane ka longkmie ka la poi ha ïing jong u Raja Raghuvanshi bad ka khunrit jong ka ruh ka don ryngkat bad ka. Don ki briew kiba ong ba kane ka longkmie ka la leh ïa kine baroh na ka bynta katto katne ka pisa. Kane ka briew ka la leh ïa kine baroh na ka bynta ka pisa ban pynjah burom ïa ka ïing ka sem jong u Raja Raghuvanshi. Hynrei hadien ba ngi la sngap ïa ka jingkren jong kane ka longkmie, ngi la sdang ban ngeit ba ka long kaba shisha. Baroh ki la sngew lyngngoh hadien ba ki la sngap ïa ka jingkren jong kane ka longkmie. Na ka bynta kito ki bym pat tip shaphang kane ka longkmie haduh mynta, ngan ïathuh ïa phi shaphang jong ka saja. Kane ka longkmie ka kam ba ka dei ka tnga jong u Sachin. U Sachin u hynmen jong u Raja Raghuvanshi. Bad ka la ong ba u Sachin u la shongkurim ïa ka da kaba buhrieh lut ïa kiei kiei baroh shaphang ka tnga barim bad ki khun jong u. Ka la ïathuh ba ka la poi kha bad u Sachin ha kawei ka mandir. Hadien ba ki la poi kha, ki la don uwei u khun uba u Sachin um pat pdiang u khot ïa u u khun jong u. U Sachin um shym la pdiang wat ïa kane ka longkmie ba ka dei ka tnga jong u. Kane ka longkmie ka la ong ba u Sachin u la buhrieh ïa ka jinglamler kaba khraw ïa ngi. Kane ka longkmie ka la ïathuh ba hynnin ka sngi ka la leit sha kordop kaba don ha khmat ïing u Sachin bad ka la ïohi ïa u Sachin. Ynda u Sachin u la mih, um shym la kren satia bad kata ka longkmie bad um shym la peit wat ïa u khun jong u bad u la leit sei ïa ka kali jong u bad u la leit noh mynta. Kane ka longkmie ka la ong ba ka la sngewsih haduh katta katta bad kam don ïing ban sah shano kan leit. Bad ka la ïathuh shuh shuh ba ynda ka la poi ha kordop, ka kmie u Raja Raghuvanshi ka la wan na shapoh bad ka la khang da u tala ïa ka kordop bad ka la leit noh nangta. Kane ka longkmie ka la ong ba ka long kaba donkam bha ïa ka ban ïakynduh ïa u hynmen jong u Raja u Sachin. Kane ka longkmie ka ong ba nga kwah ïa ka hok Sachin, phin hap ban ai ïa nga ïa ka hok. Kane ka longkmie ka don bun ki dur jong u Vipin Raghuvanshi bad ka don ruh ïa ka dur jong ka por ba ki ïa poi kha baroh arngut ha mandir. Kane ka longkmie ka la ong ba kaei kaba la jia ïa u Raja Raghuvanshi ka long kaba sniew shibun. Hynrei kaba la jia ïa nga ka kham sniew shuh shuh ban ïa kata. Kaei kaba u hynmen u Raja Raghuvanshi u Sachin u la leh ïa nga. Kane ka longkmie ka ong ba nga kwah ba u Sachin un ai jaka ïa nga bad ïa u khun jong nga ha ïing jong u.